Kanegere Akashvani Shillong ke khubor ban ipuli da I Basilika Nongplo. Kimat bukongsan jong ke khubor. Onsayo jing mentoy ka Megalia na ka Vibrant Villages Program ka baar. Penlong ka IIM Shillong ya ka convocation ka bakhan riyo hinin ka sngi. Bat ka Megalia Board of School Education MBOS kan penbena ya ka results Secondary School Living Certificate SSLC menta ka sngi. Kikubor kibabnya. Ka Megalia kan sayo jing mentoy na ka Vibrant Villages Program ka baar VVPR. Ka Cabinet jong ka Sarkar India ka belakli da Menteri Rang Badu Narendra Modi kelamang ya ka bha ka bashispa anak shispa kum ka Central Sector Scheme ban bei tingkalut da ka Sarkar India. Kani ka program ka yadai ba ka jing trekam ka bakhamyar jong ka Viksit Bharat karun poy ka sam 8,000 ka bathumu ban penyo ya ki jaka khapur ki basngan ki baskem bar ki baroi kerhai da ka bakinti ulut hakilyang baro ya kishnong gibadon haki jaka khapun. Kani gabha pisa balamang ka syong dor 100,000 praspa laip khunai klor tingka bat ya ka VVP ka baar on sedang ban penterikam no. Nadu ka senam mang tingka 8,000 arpu pra arpu khundai habaro ki jilla ki Union Territory kentup ru ya ka Meghalaya. Kani ka benta ka baar kan kentup ya kishnong ki ba haki jaka khaput ki bampat shimlayo benta na ka VVP ka ban ningkong da ka jingtmu ban wanra ya ka roy ka par bat ban kentiu ya kini ki jaka khapun. Ka IIM Shillong ka lapenlong ya ka convocation ka bakhat riu ka bajulong shisin shisnam hinin gasngi ha ka ba lapenkup kerdan ya ki sauspa hanyo pusan ngut ki samla puli ki bakenthup ya ki laispa prapuai ngut ha ka postgraduate program 8,000 arpulai arpusan batch sanpu sangut ki postgraduate program for executives 8,000 arpusan batch but lai sangut ki postgraduate program for working executive 8,000 arpulai arpusan batch nalor kini lapen kup kerdan Doctor of Philosophy PhD ru ya sangut ki samla puli. Hagani ke convocation Menteri Ramba ka Jalau Konrad ke sama ulalong kongsan baru Ashish Modi President ke Honeywell India part ulalong guest of honor. Haga jingkren Priyang Sobha Chairman jong Board of Governors IIM Shillong Shishir Kumar Bajoria ula ai khuble ya ki samla puli baro kila poisha ka nega kerdan pat kumjuru ya ki bahiyang hasem ki jongki. Ula ongru baka dei ka jingminot ka jiyai ne bat ka jing shitom jongki ka ba penpoy ki syakane ka jing penkup kerdan. Halor ka riam ka bedei bat ka nega convocation ya ka bala thirla thain bat su hi hapo ka jala da uksai rendia ubalayo ya ka geographical indication tank ula ong baka nega kedau ya ka jing reuspa ka larati jong ka thain jite lammi ngi. Ukun turu ya ki samla puli ban long ki badon ya ka jingkit kli ban penne ya ka jinglong kerpang jong ka ri bat ban nang kentiu ya ka kum ka Viksit Bharat kat hadu ka snam 8,000 saupo nyo. Menteri Rangba Konrad ke sangma ha ka jingkren jong ula ong ba ka India ka long ka ri ka bala ban yeng bat yale bat ka ba la nang ki osten ha ka yo ka kon ukudaw ru ba what happening ki jing e ki ba buon kum ka jing hiran ha ka yo ka kon penban ka India ka yai biteng ban ya ha ka lenti ka ban nang yai kieu bat nang khalain da ka jing yo mensem na ka digital India. Uban ru baka India ka dai ka ri jong kini ki shipos nem baru kentu ru ya ki samla puli ban pentrekam ya ka jing puli ki jong ki nagbenta ka roy ka par jong ka ri. Hagasin ke ban ningkong ka Meghalaya Board of School Education MBOS kan penbena ya ka result Secondary School Living Certificate SSLC ha unai yayong haga jaka jong unai jeliu. Ya ka result 8,000 arpusan on penbena mentaga singi ka santarik uyayong 8,000 arpusan haga por kharwe beje menstem. Kani ka jingpen mi results kloy ka lalong hadien baga Sarkar jilla kelapin mi ya ka kanon ain ka bathamai. Nado mentaga snem ka embos kan penlong ya ka examen class 10 arsin ji snem ka beningkong kan long ha unai rempang leber bat ki kena school ki ba fail pan kin yo banyele biang ya ka exam ha unai jemang. Kani gadai ka Akashvani Shillong ka ba walam shapi ya ka khubor.
Kini ka Akashvani Shillong ini apteng biang ia ka khubor. Kum shibenta naga Chief Minister Students Digital Learning Aid kumba knaispa arhusan ngot ki khna school class 11 naki khatlai tri ki school joka Southwest Garo Hills kila yo ya ka lava tablets ni M-Tam hanin ka sngi. Lasam ya kini ki tablet ha ka jialang ka penlong ha ampati ha ka bau MLA ka Mahendra Ganj Sanjay Sangma ulalong o kongsan ban ha ka jingkran jong u ula kentu ya ki khna school bakin penon kam ya kini ki tablet da ka jingkit kli na benta kapuli kaputhi ka jongki ka Deputy Commissioner jongka Southwest Garo Hills ka Hema Nayang Kalayaro ya ka Sorkar halor ka jingpen kala ka badang ya chaprang ha ka bedei bar ka jingken teu ya ka puli puthi kum ka jing sam ya ka CM Impact Bookland bar ka jing plela ya ki khana school ban yo ya le examen SSLC RCN snem Lapan long ya kani ka jialang da ka Bor District bat ka tanat puli puthi jongka Southwest Garo Hills. Ka Meghalaya Schools Welfare Development Association Central Body henen gasngi kelapa ya ka memorandum sha u menteri ka puli puthi ka jila u rakam e sangma ka bakdo ya ka GI jingmot ban kentiu bat penpha ya ki school ha ka jila. Kini ka association kala kadoro ba ka don kam man penbe ya ka jingdon jong ki school ki badon ha ki ju ki jaka ha po uwe u UDIS code UDISE code bat ka GI jumut ru ban kan tie ki school kat kum ka National Education Policy NEP bat ka terwaru ba ka sarkar kan aji haram na ka benta ki uniform school ya ki khana ka kenturu ya ka sarkar ban ai da ki original certificate ya ki no hikai ki bla pendep ya ka diploma jongka elementary education DLED link ba ka NIOS ka sarkar jila kla thong da ka committee ka badon arpu prangut gid khot na ka benta ban wat ye kilat ban penne pensa ya ka larati bar ki riti dustur bar ki jingyo pateng jong ki garu ya kini ka committee on lam khamat daw menteri kam housing Marcus N Marang bar gid khot ki kenthob yo deputy speaker Timothy D Shira secretary in charge arts and culture RP Marang kli ka GHADC Albinus R Marang Kaniga committee kan kmi barwadi ki jaka ki bakongsan badai ban penne pensa bar ban tingkai ki badon ka jede bar clarity jong ki garu ka committee kan pej bar kmi ru ya ki lat baro ban penne pensa ya ka ktien clarity bar ki riti ki dostor na lor ka batwat jingmut ru na baro ki bedai bar ki bedon benta halor ka ne lapli ya ka Kamarpara Urban Health Wellness Center mensi thodieng haka marpara Mahendra Ganj ka bahapo ka zigzag CRD block jong Southwest Garo Hills da ka jingthmu ban plela jing sumar ya ka te ka jaka ka ba bon breu bha barban nang kan teru ya ka ko ke khia da ka jingdon jokila bagi jaka sumar ki ba jan ya upai ba u MLA Mahendra Ganj Sanjay Sama ubalong ukongsan ulaya ro ya ka kenwon jongki doktor kiblai trai shitam bat IT loan bat lo bandru halo ka jinon kam jong ka te ka health center ka bathmai ha ka te ka jaka ukuntu ru ya kinong trai jong ka bakin long ki bakloi ban trai na ka benta ki imang salang bat bakin ya trai ru ringkat lang bat ki bor ki badai kmi ya ka kot ki khia ha ka district na ka benta ka jing trai kam ka bakhamba ka basngan bat ka bayat ben Komisi benta naga jingrakhi ya kalingku snem ke basan spa jong ka hima nongklau ka apira archery committee ringkat bar ka hima nongklau hunin gasngi kala pinlong ya ka rong birya ki hima ka ri uhnyotrem hakhat sau pra college mairang ka district eastern west Khasi Hills balapli ya ka do padoloi puraman kinjing u daloi ka elaka juwai uba lalongru kongsan ha ka jingalang Upa EM Ken Stonebell Manix EM Deputy CM kahima nongklau par ulalong guest of honor. Hagajia lang la pengen maru ya kaspa nong peteng blayo batla ken mau burom ru ya klawat kari ubala len ya la kajing em da kamen sim idri bat da kajing shlur upa EM Tirot Sings EM ubla yang rangba banyele persya ya kinong wei. Hagani gajian lang lawan poi kinong shimenta na kisnong repair jong ka district ka bapen ya kamen sim jingyatli bat jing sarong ya la ka jong ka lariti. Kaptu ko kubor kelakut ke bawan jepi na ka Akashvani Shillong.